Kinong tre jong ka Emery 108 hapo ka Meklia Emery Worker Union benta kasni kilale banbu no ya kikali ambulans 108 ha office trekam jongki halau meli kine ki ambulans ki dena kaleng ka jella kumban penti kadak jong ka jingkashan ya karai ban sengi trekam kinong tre Emery 108 ha ka jella hi berok kawe kumban chu pekan mau ka Meklia Emery Worker Union da ka wei ka jingmut ka larai ban sedang biang ya ka jing ya ki jongka da ka ba sange trekam ka ba klembu por indefinite strike ha boro ka wei ka jella ka balas tang na du ka stek senya khatar baje jongka laipo tarik nailur arja khat kendai ka ne ka jing ya ki ka long hadin ka jing snap menti jongka sarkar jella bat ka GVK Emery management hadin malakut ka por ba arbnai bala aida ka union na kaliang unong yalam ka MEMRIWU uba Roy Parkar Rasway na kaliang ka MEMRIWU kalara ban yaki dak bateng knang ba ka sarkar kan wengno ya ka GVK management namar ka jingnon bain palat yakinong trebaro ki ba don hakane ka company bat ba ka sarkar ka de ban simtino bat kin penmi daka emergency cell hapo ka jella jongi sa ka we ka jing dawa ka long ba ka sarkar ada ka wengno ya kane ka company kinong trebaro kim deban du kam rei ka sarkar ka deban simti lang yakiru ulaong lada kane ka company kan litno ane ka company ka deban siulut no ya ka increment bat ke area ka ba deban yo nandu usnem ahja kan nyau bat bu ya ka overtime jongki nong tre hadu ubnai risau ulaong